Narum payu neoskum ka channel nam daki padba ka briu neotar. Ka KSU East Giant Hills District Unit kalapan sngo ya ka jing diaw jongka ya ka jing kren jong sumbut mitrang ba ka jela uba perstun song bolong baki an bayaday bat ka jing ti do yong ka day jong ka sarkar pedeng badam la ban pen kala tang da ka ba shupha kot la ni pha shithi ka seng kalong ru ba ka ni ka pen I ba ka sarkar kam ngej satya da ka ba I ru bat sakti no klem da perkhat ru ya ki artli ki mensim ki baladu ki bala yaki akapor basha khang house nem ajar khat saw nakadaw baladu no ya ka kamai jakpo na udoyong hakabaka sarkaru kalayo kum ka tax na uni umar po khando daki pau nem hakabaka ne ka rat hole mining kalong ka traditional mining loong ru ba naka jingti doyong lapen keu ya boro bat ika district ru ka laphu laping da ka ba yo jingmentoy na do ki dukan ki barit ki dukan de kwai dong jang ki kme ki pa ru ki shlur bha bat ki pha school ru ki khon jang ki na ka daw ba biang ka kamai ka kaji tang ba sendet kumbai yu tudang beseng ka National Green Tribunal NGT kala khang no sbak ka jingti doyong bat ka jing shalan doyong na do usnem aja khat saw na ka ba ujor ka all di Mahasau Students Union da ka ba kam ba ka jingti doyong kala penjaklia ya ka wa kupli mentapat layak kembakar arsnem ka sarkar kamla ban le ka aka ru tang ba kala wanra da ka large scale scientific coal mining ka ba la tang kitu ki badan jaka hadu shispa hektar ki bala ru ban ya le ban ti doyong ka seng kala ai nong munaru ba kanagalan kila ban ithu da ka an ya ka ni ka jingti doyong bat ru kilala ru ban le daga takarat hole mining bat ru balala ban pentre kamwat hadin badan ka hukum bapen mi ka NGT tang bah meglaya pat hadin khat arsnem ru amdan bale AA nakadaw ba ka small scale mining kamdei ka ba bat ru kingej ba ka sarkar kala ban shna nakadaw ba la dadan kamon ka basuk ru kalong lada la ban pen I badan ka aka sya ka ba kala nakadaw badan bun ki jingken no batru ki khai doyong sop da ki he ki an ki badan jingya dei bat ki he ki hanya do menta kumta ka seng kala ongru bala de ka por ban khot no da ka dor bar kerpang lani ka ta special session ban wanra ya ka resolution ban pha sya ka sarkar preng ban pelat ya ka an MMDR Act nakajela ne da ka ba pensting ya ka ni ka an dakaba ya sajru bat ka sarkar preng ban shna ki kendon banti ban shnaru da ka expert committee ka badan ki breu ki bashempang ban pan buj ru nakaleng ka jelah ka bede bat ka ni ka an ban pendu no ya ka kentin rat hole mining bat ban pendan kam no da ka kentin traditional mining da ka badan ka jingmaham ban yada ya kamarya